วัดจุเลกายบัดกับปบฮักกะจิงอิมกะจองอาบกะจองพีนามารกับปบกะลงทิกกุมอุตุมากเน็ตพี่น้ำละบันไลอันดาพิลังัดฮักกะปบเดนามารกะตาวัดจุเลกายบัดกับปบฮักกะจิงอิมกะจองอาบกะจองพีดาพิลังัดฮักกะปบฮังตาพี่น้ำละชุบันไลวัดจุเลกายnamar ka khtin ga jong blair ko ong na ka shithi gi jong jacob kalunong ga baneng kong ga ba khat saw ba khat san ko ong kum ne henry la pen shoi ya wei pa wei baro habala ring pa ya u da ka jing ko brai la ga jong hi bat habala riam ya u onda kumta kata ka jing ko brai haba kala pun ka kha ya ka pop te kata ka pop haba kala san ka kha ya ka jing yap ken ong ka kiten ke jong blai kai kiten ke jong blai ko ong hang ni henry habala penshoi ko ong ya wei pa wei baro habala ring pa ya uda ke jing ko abrai la ka jong hi ring pa ken mau hab ong ring pa ka bamut ba ka jing im ka jong pi la tante la longkum batan untuk magnet ya kanar ka pop ka longkum ta ha ka jing im ka jong pi la da pinom le ya ka pop em ka pop ka ya le bantan ya pi la da pim kwa ban le ka ya le bantan ya ka jing im ka jong pi ha ka ta ka dur ka pop ka ya le ha ka jing im ka jong pi usaitan utrap ha ka ta ka benta ha ka jing im ka jong pi la da pim kwa ban le usaitan u yaitan longkum magnet u ring pa ya ka jing im ka jong pi de na mar kata husiar ban nom le kai bat ka pop ba pin nom hap ha ka pop namar usaitan nge ong pi ulong tik kum tu magnet lada pi bakla utan ya pi hangta ladap namar ka ktin ke jong blai na khot bakat san lada pi pule ko ong kum ni onda kumta kata ka jing kwa brai haba kala pun ka khai ya ka pop haba kala pun ling ba da ke jing mut jim perkhat ke jong pi uring pa pi haba pi la perkhat em ka pun ya ka pop ka khai ka pop tang ba pi chu perkhat te kala long ka pop bat haba kala pun ya kata ka pop haga jing im ka jong pi ga ekten ka jong blai ka ong shu kum ni haba kala pun ka khai ya ka pop haba pila pun haba kala dona ka donut ka jong pi haba pila kala don haga jing mut jim perkhat ya ki jong pi ka khai ka pop pitep ka ei kata ka pop ka ba ka kha la ka long ka jing klem ka kten ka jong blai ka ong la ka long ka jing ko abrai la na ka no ka benta ki ba pi pisha ring pa ka ba kata ka pop ka pun ha ki jing mut jim perkhat ki jong pi kata ka pop ba ka pun ha ka donut ki jong pi la ka long ha ka jing ko abrai la ka long ha jing ko sparha la ka long ha ka no ka benta ha ba kata ka pop ka la pun ha ka jing em ka jong pi hang ta ken kan sakha bat ha ba ka la kha to tip yang ga wei kten ka jong blai ko ong kum ni te kata ka pop ha ba kalak san ka kaya ka jingyap ken ka kaya ka jingyap ken mau ya ka ne ba ka pop anda ka la ka kaya ka jingyap kam kaya ka ban pen im hen ka kaya ka jingyap dei na mar ka ta ka jing im ka jong apo nyapi long ki ba husiar bat ke ni ka pop na maru saitan ula ban pen hap da kum ne da kum ta ya ka jing im ka jong ap jong pi da pilong ki syakri ka jong trai ken mau da long ki ba husiar ba na maru saitan udah yat keleng udah wat kenang ya no ba unyo ban nguit tele de na mar kata ka jing em ga jong api wat ju ya le kai bat ka pop wat ju ong ba au ngan le man ta lai shai dengan nganam le shu wat ju ya le kai bat ka pop la ka long ha ka no ka benta ka jing em ga jong pi la da pi singo ba kan nam pen singo bhai o trai wat nam le ya kata wat ju ya le kai bat ka pop na mar saitan ngau pi long ku mu magnet lada pi bakala utan ni pis bak pinom la shu ban la yang ta magnet long ha kata kadur haba pio i ya kanar lada pi bu yo magnet katu kanar automatic kan one how to magnet balai nomor magnet utan soitan long ha kata kadur haga jing em kristan ke jong apa ke jong pi u soitan long ku mu magnet ubatan ban penhap ya ke jing em ke jong apa jong pi haga jing ya dei ke jong apa jong pi bat utrai dei namar kata wat ju ya le kai ban ke pop haba kani ke pop kan rung ha ka jingmut jim perkhat ke jong apa jong pi kan rung ha ka donut ke jong apa jong pi ka punte ya kata ka pop hang ta ken ka pop kala sedang bat ha ba kala pun ha ke jingmut jim perkhat ha ba kala pun ha ka donut ke jong apa jong pi hang ta ka pop kan sakhapat bat ka jing kha jong ka pop ke de ke jing ya dei namar kata long ki ba husiar ha ka jing em ke jong apa jong pi ko ke para syakri hau trai namar ba soitan ha ki de gisgi u thau ki trik
Utau ki lat ki lenti ban syukur ya ki banget ki jong blai ban syukur ya ki nongbut ki jong try ya ki si ki ba menta namar bangi im ha ki sngi ki ba khaddo ki sngi ki ba dap hapning jong ki jing ya le ki jing ga jing im ga jong apa ga jong pi de namar kata long ki ba sian long ki ba sian ga jing im ga jong apa jong pi long kita ki ba adkar ga jing im ga jong apa jong pi long kita ki ba yit pnya ga jing im ga jong apa jong pi kenang bangin nam hap hagini ki jing tunjo kenang bangin nam hap hagini ki jing pensoi ki bau soitan wan ban trap bi ga jing im ga jong hap ga jong pi lada pi kwa ban chui le kai ban ka pop hang ta te la dep ka jing im ga jong hap jong pi hang ta de ka la dep lada pi kwa ban le kai ban ka pop namar ka pop hi haba ka wan hu breu ka wan kum tum ma kanet lada pi kwa ban lai jero pi nom lai chu kalong ka ba e kanar daladi hi bakan lai nong makanet lara klem don nung pelaj dei namar kata ha jing em ga jong ba jong pi lara pi singo ba pidang yele kai ba ka pop ka jing em ga jong pi wat yele kai shu ba ka pop yo le se pinam la shu ban laj na kata yo le se pinam la shu ban laj na kata ka pop namar ha ba ka pop em kala te yu breu pinam la shu ban laj da pi kwa ban laj ru dei namar kata kat ba pidang yo singo ye gane ka kubor gane ka pot lara pi singo ba pidang yele kai ba ka pop ba ka jing em ga jong pi pai sho trai dei tang trai ba la ban penlaj ye pi na kata ka pop kumbo breu penlaj yau tu magnet ban kanar ban penlaj ya kata mau pi kanar dala dei kanam la hi ban laj no magnet henry don kam nong penlaj ha ka jing em ga jong ap jong pi dala dei pinam la ban laj na ka pop henry don kam mi pi nong penlaj bau tau de Jesus haleluya utau de Jesus ban penlaj ye pi na kata ka pop onam don the way pat ba penlaj ye pi onam don bala ban penlaj ya umaknet ban unar oi pi unar dala de nom la ban laj no maknet de namar kata ka jing em ga jam pi dala de nom la ban laj no ka pop henry Jesus ulong nong penlaj ka jing em ga jam pi amen u Jesus ulong nong penlaj de namar kata la da pidang yo sko ini ka kten ga jong blai ini ka por wat nam sha ba ka pop kadang kontrol ga jing im ga jong pi ka pop kadang yo jakai ga jing im ga jong pi henry pedang yo Jesus khot yo Jesus ga jing im ga jong pi ha ka do not ga jong pi bun penlaj ye pi na kata ka pop bo Jesus ken un pelong free pi na kata ka pop de namar kata pedang yo Jesus ni ka por bo Jesus penlaj ye pi na kata ka pop wat ju ye le kai ber ka pop namar ka pop kan pelong rau ye pi ka pop ka pen khai ya kata ka jing yap ka jing im ga jong pi de namar kata wat sha wa pen chate marau wat ju ye le kai ru ber ka pop lada pi singo ba pidang ye le kai ber ka pop ai ti show try ai bau Jesus un penlaj ye pi na kata ka pop ngai skam pi singo ni ka kten ga jong blai ha ka ni ka por ka ba mata to blai unang ker khui ga jing im ga jong pi ban unang penlaj ye pi na ka pop ban ni jing ko abrai baru jong ni ka pertai ha ka kerteng ga jong Jesus amen